Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit, mynta ka sngi ka dei ka sngi Thohdieng ba ar jong u bnai Jylliew, ïa ba ka Balang ka la buh ban kynmaw kyrpang ïa ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Wat lada ngin sa rakhe burom ïa ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu ha kane ka sngi U Blei kaban sa wan, hynrei mynta ka sngi ruh ngi pyndon burom ïa ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu kumba la buh da ka Balang. Haba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu, ka pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba kumno U Blei u la pyni ïa kata ka jingïeit kaba khraw ka jong u ïa ngi u khun bynriew, da kaba u la aiti ïa la ka jong ka jingim halor ka diengphna kum ka jingtyrwa kñia ban pyllait im ïa ngi u khun bynriew. Ka jingtuid ka snam bad ka um na ka krung jong U Jisu ka dei ka dak jingshlei ka jingïeit jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. Nalor kata, ha kane ka jingtuid ka snam bad ka um, ïa ka Balang la seng khnang ba ka jingïeit U Blei kan ïai don ha pyrthei. Dei na kata ka daw, ka um bad ka snam kiba tuid na ka krung jong U Jisu ki dei ki dak jong ar tylli ki sakramen ba kongsan hapoh ka Balang. Kita ki long ka baptisma bakhuid bad ka Ïukarist bakhuid. Ha ka baptisma bakhuid ngi pyndonkam ïa ka um khuid ka um synlar ban pynrung ïa ngi sha ka ïing ka sem jingïeit jong U Blei, ban long ki khun Blei kiba pura. Ha ka Ïukarist ka bsa ïa ka jingim ba man la ka sngi jong ngi iwei pa iwei, ban ai mynsiem ïa ngi, ban aiti ïa lade ha ka jingshakri bad ka jingïeit ïa U Blei bad iwei ïa iwei pat ha kane ka sla pyrthei. Ngi duwai na ka bynta jong iwei pa iwei ba lyngba ka bor jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu ngin nang ïoh ka jingkyrkhu kyrhai ha ka jingim ba ha man la ka sngi. Ha kane ka Mass bakhuid ngi ai khublei ka sngi kha basuk bakmen bad ba dap jingkyrkhu jong U Blei, bad ngi duwai na ka bynta i Jessica Siangshai, Veni Runga, Bada Ïasuklang Nongneng, Juliana Khardui. Ba U Blei un nang theh sei ki jingkyrkhu kyrhai halor jong ki, ban nang san ban rangbah ha ka mon ka hukum Blei, ha ka jingkoit jingkhiah, ha ka met ka mynsiem, ryngkat i mei i pa, ki hynmen ki para baroh ha ïing. Ngi sngewnguh ïa U Blei namar ka jingkyrkhu kyrdoh kaba la ai ha ngi man la ka sngi, ryngkat bad i Kong Lorina Kahit bad ka ïing ka sem, bad ïa kito baroh ba U Blei u la theh sei ka jingkyrkhu halor jong ki. Ngi nang duwai ba U Blei un nang da nang ker, nang sumar sukher ïa ki man la ka sngi. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta kine ki hynmen ki para kiba la buh ki jingthmu kiba kyrpang ha ka duwan ka jong U Blei, ba U Blei un pynurlong ïa ki ha ka mon bakhuid ka jong u. Na ka bynta i Kong Maristella Bapang, Anastasia Majaw, Michael Dkhar, Lumding Wahlang, Stella Rose Pala, Assunta Bapang, Regina Mary Kharkongor, Tynshainbha Mukhim, Madeline Kharkongor, Mijiet Khardui, Mijiet Khondeij, Asria Agel Kharkongor, Mijiet Kharkongor, Welbon Lamphrang Khongsti. Ngi duwai ruh namar i Sebrius Imli bad ka ïing ka sem, Enrica Maris Imyong, Francis Lyngdoh Marshillong, Kopstar Marboh, Eslida Nongdhar, Susana Khriam, Mary Suting, Euphrasia Khriam. Ngi duwai ruh na ka bynta ki doktor, ki nurse, ki riew sorkar, ki rangbah shnong, ki nongtrei ha ka koit ka khiah bad kito baroh ki kiba ïarap ïa ngi kumno ba ngin lait na kane ka jingpang khlam Covid kaba 19, ba U Blei un nang theh sei ka jingkyrkhu halor jong ki. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki mynsiem kiba U Blei u la khot noh sha lade, Sylvester Nongler, Sibel Rani, na bynta Father Thomas Mashril, Andreas Marboh, Mira Marroh, Paulina Syiem, Stelin Monica Rani, Wilfred Kharkongor, Estelan Rani, Esrim Masaya Moit. Bad ïa baroh ki mynsiem kiba dang donkam lem ki jingduwai ki jong ngi, ba U Blei ha ka jingïeit ka jingisynei un ai noh ha ki ïa ka jingsukneng ka bymjukut. Ngi pynbit pynbiang ïa lade ban pdiang ïa kane ka jingkyrkhu na U Blei, da kaba sa shisien ngi pan map ïa la ki jong ki pop ki lait ki let kiba ngi la pynsngewsih ïa U Blei bad u paramarjan. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah ka theisotti, ïa ki angel bakhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ka burom ha U Blei shajrong tam, bad ha khyndew ka jingsuk ha ki briew ka mon babha. Ngi ïaroh ïa me, ngi nam ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me, ngi ainguh ïa me na ka bynta ka burom bakhraw jong me. Ko Trai, ko Blei, ko Syiem bneng, ko Blei U Kpa badonbor tam, ko Trai, ko Khun ba marwei, ko Jisu Khrist, ko Trai, ko Blei, ko Khun langbrot U Blei, ko Khun jong U Kpa, me uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, to isynei ïa ngi. Me uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, to sngap ïa ka jingduwai jong ngi. Me uba shong ha ka mon jong U Kpa, to isynei ïa ngi. Namar dei tang ma me uba khuid, tang ma me U Trai, tang ma me uba halor tam, ko Jisu Khrist, lem bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Blei U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei Trai Kynrad, me la buh kynshew ha ka dohnud u Khun jong me, ka dohnud ba la pynmong da ki pop jong ngi, ïa ka spah bym lah thew jong ka jingisynei jong me. To ai ba ngin pyndep hok ïa la ka kamram ban siew kylliang ïa ka jingïeit bad ka jingleh sbun jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun ki kti bad kito baroh ba donkam lem ka jingduwai ka jong ngi, ba kiba pang bishitom kin ïoh ka jingkoit jingkhiah ba kham kloi, kiba koit ba khiah kin ïoh ka jingïada ban lait na ka jingsniew baroh jong kane ka pyrthei. Bad ïa ki mynsiem kiba me la khot noh sha lade ban ai ha ki ka jingsukneng bymjukut. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me, lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom.